ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol ha kini ke number harum. Dak jing trang ban rat ingkong yo jing di basniu ubalas dang ban su thiet bha hapo kadong kathan katau drugs u MLA ka mau kerwat ba Renington lingdo tangkhar ulalum ye ka jing kendu lang jong baro kiri orang ba ka bakon thubi kirang ba snong ba UCM ka maharam upa em nyandru CM yong UMDC ka mau kerwat uba karne so sang uba Robert Jun Khaljaren uba de noy sa ai kun thup ye ki seng long kmi seng samla snong ki seng bhalang ki badan hapo South West Khasi Hills District kumjuru ki kunhun balang lemba kiri orang ba jong kadong kathan hakani ka ski ki sitrik julio arja apsang na shimru ya karai bakan bu dak jingtho akhmat sarkar baka sarkar kan bu no ya chaka ajing sumar kum ka rehab center bat ki we de jing.com hapo ka district na kabenta ki la jing sumar ya ki balangam how drop Sultanat bakili ai jing mut ba kodor we hrin we pat bar ki jing ai jing mut ka ba baro ngi menjur lang kalong ba ngin yele ya ne drop dak ki tre lang par khot na du ki bor snong ki bor thau ki seng bhalang ki kan hun ko pher ini le ke ci trelang bat kata kalong kum ka we ne ke ci lang kalong bagi kme lenti baki borsnong kin shim ya ka an snong jongki ban penan kam ya ka borsnong ban ya le persya ya ne la kalong ban identify ya kini ki drop addict ki balam melin ne ke ci di drop lane ban tip ya kinong di drop ki balong ka tandai ba jo ke sneu ban manra ya drop ha ka dong ka thanjungi ni kme lenti baki borsnong kin le ya kata bat ki penan kam da ka an snong kumno pensistom la kalong ya kita ki la kalong da kanu kalat kalenti kat kum ke jing sngo bit to kesnong ka ban yede berkelenti ka an ban pensistom lan ban khanglat ya kini ki nong di bat ki nong di drops hakane kalong ka than jogi ki don ro ki ajing mut ki bakodor he ka ba ni la ya sim ya ki jing ya railang ya ka ba ngin lej kum kasur upajba hakane kalong ka than jogi na ka district jogi ban lej ka sarkar ban pan nak sarkar bakan ai ya ka jing kersham ya ka sponsorship bangin don ka way ka rehabilitation center hakane ka mau kerwat headquarter ka jongi ka badai ka district headquarter bat kumjuru bangin don kan ka bandon ka detox center ka bangin di bandon hangne hapo ka hospital ka CC lane hapo ka sispa ju thia ka bangidon ha ka bagi community bandon lo kini kumno ban detox lane ban khoj ban weng ya kini ki kinja drugs ki bala inject bala pengam ha ka met jong kini ki kena ki bala ngam ha ka ne ki jing drugs kini ki jing ai jing mut ki jing simrai ki bakodor ki jongi yes kotanat e ke ban itu ki dor ki jing perkan mau ki bakodor hadu kata ha ka baya dei na ki jongi bagi sim ki we na ki lat kalong ban ai ka lighting hangtai hapo riet tholong ka bade ki jaka ka badum ha ka baladon ki jipun mau ki bangin ai ka to ngi la sim ki jiko jimut bangin le kata baladon ki jipun mau bagi VDP ki bay khun ki bay du thia du dem ha ka mit ka yong ki don kam ye ki tiar kum ki shatri ki don kam ye ki toslight ki don kam ye ki raincoat ye ka taru ngi la ya simlang kum ka jiko jimut ya ka bangin persang ban le ya kata na keling jungi ki don mat bila don barangot manga kum MLA bari bakarnes kum MDC ya ka bahala ka jong pertangin ai ka jing support la kalong iki seng bahalang le kalong ti borsong bertau ya ka badon kam na keling jungi ki don mat le kata dari ka mga kwa ban ya thu sai hak pajba kalong ba kata ka jing persang jungi kalong ka bakanyat dari ka bon ka ni ka jing tresitom jong kini ki borsong bertau ki VDP ki seng samlasnong kini kisang balang ki balaya du thia ya du dam ban lej ban itho la ban lap ya kini ki bro ki bal kerni ya ka jing di drop ban computer ita ki bro ban ban ta supply drop kita kedai ke ba ngada ai ka jing ai ku play na kling jongi baro ki badan committee ngala express ya kata ki songu jongi ya kini ki bro ki ni kisang balang ban ki borsnong ki balaya dan ban ta ban le borba
la kalong nak deng jungi ko bon ngim shimla ban le kata deng ai ko kat pang ya kini ki seng bhalang ki bala shim ya kene kalat ban itu ban identify ya kini ki bro ki bala melin pala ka ching di drop bat ko juru ya kini ki nong ki drop kita kene ki mentai ka ni la shim ya ko we nak jingrai ko we ka bang ko kan pa ba bhar ko shai kalong ka bang ai jibut mane ka meeting kalong ba ikmi nanti bagi ba kinom keman ban thet ki tiartak lada yo na no ki bawan ditat ki tiar jongti ki don pun ki bawan terwa mobile ka 4000 ki bawan terwa 1000 ki bawan terwa ki tiar ying tiar sem kini ki drop adik nomor ba ki kwa ban yo thet drop semalta ki tu in ki ya ki tiar na no ki selek terwa tat la ni war ki tiar na ying ki la barsim ki tiar na ying la jong rum de ba ki le tu ngomong ba le tu de ki tiar na ying rum kin sim ki tiar la jong man le terwa ditat ten mar kata kalong kum ka jing perkenal ya ke imlang salang betul nginom kemen partit kini kitiar tak ki bawan terwa manu hak bagi tip kini kitiar ke baram marba nginom yo arban suyo tak ya kitiar ke baram lada kamdon ka ke bahadan dan kalau don ki je keren kuy ru ba ki expect kini ki kenhun ki baitre ki expect ya cooperation ban yo dak lagi polis ya kata ngin saya keren ngin saya kendo kumno ban penihap berkeliti juga ain ada girar kam ka cooperation nak link district administration nak link board police girar kam kini kini terlang markadon ke jinggut menen ke bon kini ke bersim ke gede kam ke umat kimyo ka cooperation nak link police dengan saya keren kita ngin bersama war kelenti ikilat kelenti kat kum ka ain menne ke keren ki don ki bala paus pang financial system te gin sistem adu muntai ka bede ban ai da ka bisa ngin sistem man le kata re ka bede bekitiar ila ban le wat nak link scheme ru ila ban thet te kamut te ki BDP hende kino ki ban kam kita ki tiar ki ban kam ya kita ki bangalak ban Germany kum ki torchlight kum ki raincoat dan ki shatri kino ki tiar ki ban kam ha ka jing ban yarap ha ne ki ya yajmit ya jiong pi tre ila ban ai wer kino ki sengru ngin sa persang ban thet nak jungi ya ka ba yede nak jing ka ban muskim ngin sa le kata